Hello dear viewers, ka stuck ka basuk bat bakaman ya fi. Haga kerteng ka tiang tam Jesus Christ no penim timenta. Kerega live way terek Jong u December arajar pulai. Ba stang ka tu kat ni kenta shibet in sa jam no show Snem bathamai. Rei hatu pina ai pen krek na am bandrong show tau Snem bathamai. Hatu ki ai ki plan jong fi hau Snem bathamai. Fi haka percaya mentah ki briu kia prepare bandrong Snem THYMMAI dah ke bagi pun naki asongsi menong ini ba ila prepare bannya enjoy shibet dah ka bam kadi dah ka party mo arpu sautrek kedang dak celebrate ya Christmas rei wat apa ki Kristan ba kamel di bi Kristan arpu sautrek kedang dak prepare ya kedang dak celebrate yo ya jingka oklong Jesus Christ ka jingkai oklong Jesus Christ ka thau ya ka jing THYMMAI ka ba wan no nama wai ma u ai ka jing im ka ba THYMMAI wong a thau ki ba THYMMAI hanrei ngasong si ba nong gani ba shibet kindan pat ki ba let biang shaka berim ilet biang shaka pop na bar ka pop ka kanang pendrim iki right e gitu ki ba pet ya ni ki ba long serious kini ki ba pet ya ni ka video pat ki ba long serious ki ba kwa ban im ka jing im ba THYMMAI kwa ban ong ya fi ka jingwan jong Snem THYMMAI kam dai ka bang isu shem casually leng isu shem gum to handai kadan ka significant blay la thao you know blay jong you blay ba kraw wong gum no wong u thao ki baro open THYMMAI ki baro behold I make all things new behold I make all things new mo hakmi ngapan long ki ba THYMMAI ngim ju sa aus namo kanang ya ka kerta kanang ya ki nong unang pen THYMMAI la dang idan yo blay nong fi kat ba finang jam ka kerta pin le ki ba THYMMAI na maru blay jongi ule ki ba THYMMAI hnoi ha ka ju ka por ngi hapan smo thung yem ha ka perthai ka ba ka dan ru ka pop u dan ru sultan u banang thau ki manang pendrim roi la dang idan yo blay ading shakri yo blay la kha arsian ni no ngin so thu ba how kres ngilang ujing thau THYMMAI ketin jong blay ka he who is in Christ is a new creation all things have passed away utaw we ba dan yo Jesus Christ balang ha Christ ulang ujing thau ba THYMMAI hakmi kita ki barim kila nang let no tengok pa manong dear viewers hato fila dan yo Jesus Christ bafin yo kan ka jing ka ba THYMMAI bafin jam show Snem ba THYMMAI la si dan barang pet nagi naga kan ka video kidan ki barang sa ka barim kidang sa ka to Egypt kidang sa agi pop jong ki nang ada akuran syai be kan bafin jam yo Snem ba THYMMAI lada kadang pop kadang dan po jo fi kadang snow but film pat yo priang yo Jesus Christ ngaso si banong gani wala fi celebrate kat no fi wish kat no yo Snem ba THYMMAI ka pop kanang pendrim fi kan right na kwa ban ong itu ki bala yo ka arsin si siya naka umba no sim ki bala dan yo Jesus Christ yero try ba ka jing jong fi gam de ban sa kot sa ju Fidei ban nang kiu na kawai ka por kumba fi kali barim fi dino igi jan barim fi pratno ba pistir igi jan gi ba THYMMAI haka jingim bakan jado ndre haka jingim ga bakan jaman sim ni deiru bandan kata ka jingim ga ba THYMMAI malas ni ai pen THYMMAI wong uble wong behold I make all things new kami apan THYMMAI ke ublay jongi umde basno tanat ban sa ka barim ublay jongi umde basa sa ka barim dre upan THYMMAI malas ngi ke un sawan kan ka pertegan salit no sa tauri ka benang ga THYMMAI ka Jerusalem mi ka benang ba THYMMAI ka Jerusalem ba THYMMAI bagi ban long THYMMAI dela dengi dai ban let shaka jing pan THYMMAI jong ublay ngi hap bel dir ngi hap pan THYMMAI uji su Christ naka Paul naka shitish ki nong rom nong ba khat ukran bha shapang ka jing pan THYMMAI ki jing par khan
Tela da dai ba fin rong show Snem of THYMMAI Pili man pen THYMMAI ru igi jing mat perkhat dan nek pergi Kristan ki bala yo mat shayu Jesus Christ ki bala yo kha arsien re ngosi ban ong ba pi klam pen THYMMAI aldi pi kam pen THYMMAI jing mat perkhat pi sakut haju ya si pi shuyo tang ka to jing pen ml dien re fi klam ai pat shigiwe fi klam pen roi ya ka ta jing pen em ga bo ble la ai fi klam pen roi fi sakut haju bat fi ble ha bo thau ni kwa ndang bang THYMMAI bingin roi ka jing wan jong Snem THYMMAI bo bangin nang roi ha ka jing long man sim jong ngi nang roi ki ki bingile tidak nak pernah fi pe ngani video fi sakut haju la adap yo jing pen em roi sakut haju mla ban jam shakmat sakut tang itu jing let jing sang Sunday sakut tang itu Bible study handroi fi klam pat le ai ka ban wan ra e ka buram yu ble fi kam say so pa yu ble la thum yingi ban say so bat say so khambun handroi let's see if you don't how new Snem arajar afulai fi kam say so fi sakut fi struggle but ki problem chun fi struggle mek tu jing kuslai pim jam shakhmat ring akwa ban ong how new Snem THYMMAI beli film pen THYMMAI no i jing mut perkhat fi beli film sedang ban let no film pen THYMMAI no i to jing duai jong fi let's see fi duai tangi por bam jadi sha ri pen THYMMAI no ko jing mut ong traji suan sedang no ban duai men mi men step men sni fi nang jam no shakawai no let's see dan pereng jong fi pat ngan ong ni ki bala house Snem borem kila say so no fila job men sim fila like nak pop fila shot kemen ong try henry kan ma awo ni Snem THYMMAI blue dang dan shu ki ki bakham khrawan bu fi let's see fila job men sim fila pen baptist brio rong lai samut na ship homut no boleh kelat no to ka file kamar ka to ka file house Snem borem ba fi job men sim fi pen baptist wat pech sa ju wat kamen nang tun repeat so blay of try ka bakham khram nang dan nang tajong hero try nga tengah nong para banget ho daga JINGHIKAI jong blay uni arja arpulai shim la le no na ya shim le no ya na du arja arpuai bang pen mi ka ni ka YouTube shim le no ki bun ki bri ki bla wan shi ka jing pen em kila ka channel YouTube kala nang grow entah kala jan kwat shaka khatway hajar ngai ngu yu blay ba ka snow comment ni firu ngai ku blay firu ba fi share fi subscribe fi like ni video handrei ku mangalong ba kani ka long tang kani ka dei ka ba blay unang kentiu kerdan shu unang kentiu kerdan shu la dangi pet da ka jingat tela dangi dai ban jam shu Snem THYMMAI ni dai ru ban let da ka jingat fi haba ngiri ban wen no itu ki negative attitudes gitu ki jing perkhat ki barem ki ba pendu jing kerman bon ki bri pat ni ki pat sha Snem arajar arpusa yong ka perthai kala nang sniu ka jing shisha ka tangi mala ban mo kita ki facts ni ka economy kan sahiar ka economy kan sa kidan ki ba pat ta pitap la da fi em da ba kenja do on fi sa shat tim pizza yo small wiki voices wiki news ki ba pen shat tim re ni badan yo Jesus Christ la da wan so nu Snem do ni pat bangidan ka jing pen THYMMAI ni pat da ka jingat chu Jesus Christ ba ngi excited ni long excited ba kat banang wan ki perthai ni nang how Christ ni nang pen THYMMAI nang le shibun ki kam ba ngi nang le shibun nang mata kam jong kata ga jing kaman jong kata ga banga mi thu mata ban chu Snem THYMMAI ki bau blau la kar khu i barem ki di jing kar khu ngai ro yu tra nga sngomu ba hadu pasngi arang yo man kreng ni video trai nga jam shu Snem THYMMAI da ka ba khmi gong trai ga ba kham kraw man le trai trai ji su ba ma kwa bangan pen ko ngu i men trai ji su ho nga da pen bap just spray nga da job man sim la brew la yo khia haru menen ka singir nga le duai brew karon ka revival keleng ki brew ki kta do men sim bikin kala ka mamut rei ngamlong ngampat
kami sim jong aku kuat syu wan le ino mentau kun ra tak ada apet yang Snem THYMMAI ba kandan ka jing THYMMAI ka bakam krau sha fi lada dei ba fin jam Snem THYMMAI ong film la syu ban syong ha ki jing mut jing perkhat ka barim ka pop kanang penrim mi fi dei tang pop kanang fi ki jing perkhat barim pi ngau hun ha tu ka barim Pili ban pen THYMMAI kutin Yesus Kristus wong pimla ban le ayu pimla ban tap ya kawan THYMMAI hakilwas ni ibarim lada fidang imsa akiti luas ni barim lada filang donglong ubri ubadan balong tang ki luas ni barim ai thu fi ubele unum the kawan ba THYMMAI fi namat lada the kawan ba THYMMAI vi kan sale no ai to kawan THYMMAI kan sa padang no namar ka padang kan sa pat senan Dia long fi babuat kawan pol wa rei long ba pendap do men sim khu yo je pendap men sim khu men sim jong ble upan THYMMAI je tu mi no na kita luas ni ber sedang man perkhat ke ai lada fi dei fi la dep kala ka bamut fi la dep kala ka bamut fi kwa man jam tam THYMMAI bali fi sakut fi mlat chaka jing pen baptis dan ki bri makran ni ba la dep kala ka bamut kim position no na ma film tre ban pen ko ungu film tre ban pen ko ungu ban let chaka wai pat ka level ka jing senjam dan ki bri ki ba operate ha gifting but ka jing pendap man sim khu yero utrai kadang-kadang ba bha ngaru hauni Snem ubangaya ni arjar pulai operate haldi haka gifting but haka jing pendap man sim ndrai kadang sakawai pat ka level ka bang hap ban let bangang duai blai bang expect hauni Snem THYMMAI bang wat naka menta ka buram ju bangan operate no haka amshu haka gifting wa haka jing pensle ndrai haka glory haka buram jong blai fi la ngi ra lada blai wan ka buram hung no ngilat ngira present ju kadan ka buram shisha niat ka buram ni khamle bon ki kamba ha ka buram le sikidan ki bam sngo thu bhai kan ngar ajenjar man sngo thu umcha re blai la na pan pa maka ni Snem THYMMAI ran kamba nya no ka buram jong blai tifidan kam pa dan kam ka jinga tu ba fin la show Snem THYMMAI fi dan kam ban I banum issue I negative things in rebani I daga jinga pet ngan pen I kanin haba umosas upha ye kitu ki khat arngot ki spice lani kitu ki khat arngot ki nong ki spice ki nong pet yuma ki nong ki spice ki balet pet ya to rikanan ki balet sentiat nong khting kasi yang sentiat ki sentiat khat arngot ki dan ki pha ki bahawa kitu gilet khat arngot na pedang jong ukala bo Joshua kitu gi shipau ngot gilet kumno gilet pet kin dawan rak khubor shu Moses ki I to kari kanan ki I ya ka ka basniu ki I kitu gi ramha ki gi beriu ki ki kenro jong ki ramha ano bada bagi wan man yetu au pat ba ha Moses upat ba Israel las dang ban khanyu namar ba ki de ka da ka khmat ka bakan jado bada bagi I bakan jado ki syak tiang ban rung ublei ulong pengan ai fi kari kanan okila ya deng bal to haka sau po Snem ba sau po boleh ula pan I ki ya kari kanan ula yalam yu Moses ru ba Moses ula pha itu sentiat bakilet kini ki pomot ki wan ra report no ki wan ra khubor ki am ani hang thi tingim nut ban let gi bri baram ha ri bri wa khlan kom no ni le thma ki ani ki kan ro ki ba rena pedang jam ki ukalap wong no kalap bu Joshua kalap wong wara khubor kwa ban yetu ya ta khubor wasni ui I bat wong kan kare ka batut da ka dot bat kam ngap kidan ki so grip kidan ya batut da ka dot bangap ngin let bat da ka jinget ui kita ki jinget ui kita ki giant no Henry ui ya ka ka bo blay da man sim ki ban let pi ka shong la da pidan pi pen THYMMAI pidan yu Jesus Christ pim pet shu di kini khmat bakan jado hauni arajar sama nganum pet nganum finga pet da khmat bakan jam sim ba hauni arajar sam makran shai ni parwat da jinget ba ka jing iman sim jama ba ka
ka jingjok men sim baka dengan ministry kanang he baka dengan YouTube channel kanang yar na ka banta ka buram jong beli ngamle nam tan din re na banta ka buram jong beli bat ngam enjoy bat KYNSAI baka nang guru ungala keren na ka jinget ngani ngami i nga ho ki brio baro ki news fina snap ki news channel finyo snow i thma finyo snow ko economy kan let finyo snow ba ngirang i tu virus unang jor mo kanang kiu ko jingjok ngat ngami i na ngayo snow i taru manong fi kimrong ni kimrong ni dok no chunga ke mga event ngong try raja sa ha ngano ngari ban yo possess ta la ngari ban let ta kari kanan enjoy dengan im no mun sim ba ngala elong excited ban room pen create pa na play baro ni raja ar pulang open create kre ga jing pen create te la da pina pen create how try fin kamen ngano ni film bot ya ayu jong ka pertain ki beriu ti kia kerendu jingkar manu kelahiran ga ate om traji sula ringi dan mat me melom pen THYMMAI nani adu men si manya alor ka ketin jong ni iska umno parang ne ke ai ga ba fi i ni man i ngono fi daki khamat ba kenja men sim ki ba kenja ni man ya daka jinget daka jing arta tin la ding ya dak kenjado jing arta tin no pinu sngau THYMMAI ha pia e no snam ka shulong tang ka wei ka jing ya na ka wei ka sngi ka wei sngi boleh la bu hi ni he la dangi sngau thu mi dan Jesus Christ ni dan ka hima jong boleh ngin pendap ya kata ka thong ka boleh bu dan ka goal in life tabang im focus how goal ni focus how Jesus Christ baru kalak manong baru Joshua la yalam dia ki brio lang baka wa Jordan namar balay ban possess sekta kala pe us im debit na IP sim debit ni kong habaw long tang unong up masi up lang berat nama ule no prepare di shobun long sim wa haban prepare kajing prepare kam dai ka baudan hayim sim re ublay ailat u ban shakri hajing shakri bare lada how ni Snem ba THYMMAI fi ai blue ai jing shakri ber sedang no sedang man shim wat kerki build step by step u debet shwa bun le penyap yo ramha yo giant yo goliath bau nyo snan ya ka kat bau nyo snan ban shong kurim ya ka khun jo sim u kule kuno shwa bun jam shakata ulas dan ban shakri kum unang ap lang berat bad haka jing ap lang berat udan marwai haklam re udan umen sim jong belai wi thu umno ula tarre u dingim ula tarre u sing ula ya da ya gitu gilang berat bad ndala poi banyak kendu yo ramha yo golet ki barok ki kun Israel kila syaktin wat gitu ki hinan jong debet ki bari ki riu ya le ki om kumno da me unong aplong ber kumno man le ya le wat le bi tapi riu debet la da job lupa ya sing ya ka dingim mau lai i mau tiu golai umlong i golai wang ma wan ya kumu ksau sit mawan tang do dan atiar riu Jesus Christ debet wang ngawan hami ha kerteng jong trai ana fi la wan au ha kerteng jong trai bat ula penyap itu golat belajar belajar thamabat wa yo man ya shong kurem ya kun jong im so hadir la yo snan ya khat lada piyat hu Snem ha kerteng jong trai pila dan yo Jesus Christ rong pila da job shwai ki sing ki dingim mata kala dei sakapor ngakren gitu ki badan how ki ba shakri bahai play para banget gitu ki ba shakri bahai play ki badan hi jong ministry aku akan keren fi kini kadai por ka ba ho arhajar flag along Snem ba ker khu fi retu aku akan prophesy fi nang ni bakal por ka dei fi menta gitu ki ba lech ki street preaching ku mangir ngilai gitu ki ba le ki jong ministry aku akan only fi kini por fil ada let's see macam Snem fil ada job ya dia kadingi ya sing hari menta aku akan itu fi menta fin sa job ya ujain du ramha fin sa ikandu ramha ba kham klein re ha kerteng jong traun job mam tip ka ramha fi fi dal jong ram fin sa longs e manong fi
Oh, ero try ngakran fi daga jingat ba yel dir ngakran daga jingat. Hallelujah. Hallelujah ero try. Te mentang I wish no if I wish if ha kerteng jong Jesus Christ man Nazareth. Advance happy new year. To fin jam siêu new Snem mo bathmai daga jing pen thamai ki fin pet siêu blay bo sa ai thamai ha fi yet siêu ai ka hima jong blay i baron sa ai lam tam ve oh along excited oh mentang nak nu beji ban oh san lai pusap na do man ngala khi man duai kan ong ayo from man kaport man step ma prepare di man rom siu Snem bathmai ya prepare man le ge i bathmai how oh yero you try but mentang yero try sunlight sa kadang kelas sana kelas ni pala kan lebih la yero try bangan jam Snem bathmai firu tu ya jam Snem bathmai kerpat fi gitu ki baju let ban celebrate Christmas da ka bam ka di mi no na ka jingrim jong fi kala ka bamut no la da fi kwa au Snem arjar atau saban long Snem bathmai kala ba mi no ma bamut no mi no gitu kam aurea mi no ni gitu ke Jingkylla party ke Jingkylla di ya ba man fi ban celebrate Snem bathmai kam dai ke tu kanang penrem ka pop fi kan penrem busuk tan syukur fi busuk tan wan tang ban syukur ban tu ban penjat kan rai Jesus Christ wan ba ai ka jingem ka ba dap kerhai ka ba yai thamai mi no ni di pop kala ba mut no itu ba syusong ji sang jai tu busulet tang Bible study ai mi no nak turu kala ba mut no nak turu wan syubulai itu giba sakut sak tiang sak banam lek pen baptis la kala mo wan no pendap no ka kop no yu Christ kop yu jing bathmai mi no fi oh ya ro yu try ha kerteng jong Jesus Christ ban Nazareth gitu giba pang kin ki kin yo kya giba matla kin pet oh giba matla ka khamat na ka kerja man sim kin pet na fi giba sotlot kin ngalong klanya Kristo korenya ka jing shisha korenya ka jingat ya ro ya utrai da like share but subscribe ini ke video